Kasenjok kisah Rangba Catholic Geelong Archdiocese ringkat wat ke Social Service Center bat ki Rangba ka Maulai Parish hagi tingi kita yau baladam kalalit ban ajing rap de ki marbam sabun teli kisnong ki bakentuk ya that nang yau ke marman renja nongko lo sooro mau siat khnam bat kiwe kablong kerpang na ka bentag baduna ha ka yo ka kot bat ha kani kijing lek joka seng bun kilong yeng kila yo jing mentoy badan rut hagi katu kat ni kisnong bla yo ban samru ya ki mas bat kiwe ki marbam Laidon lang hak ni gisni daw nang ilam ka seng bat ru ki rangba snong jong kini gisnong boper ringkat bat Father Pius Chadap Father Bernard lalu bat kiwe Tengah snongu ya ulai nak benta kane ya kublai kerpang ya kasenjuk seng rangba jong ka Archdiocese Geelong jungi ban khamtam ya kasenjuk seng rangba jong ka parish mulai hap ko ka jingalam jong presiden secretary bikin jit gambar khot Kemban siatu hai kini kisni kasenjuk seng rangba kalalej kisnong boper banle kane ka kam isnai pat ni ai kublai kerpang ya thi baro kirang ba pat don kato kane ki bala sponsor khambon kini kijing don kam boper ini skwa bat ong ba kane ka jing rap bawan no blai mengi ngilong tang ki atiar ki ban le kane kam isnai nomar klem ka jing pu ju blai nginom la bande kene kam berklaim ka jengger ku jung blai nginom don hero ka buj ka bor lene kar kom perkhat bande kum kini ki kam isnai dena kaliang jengi ai ku blai ka snong ba priang ya kane ka jing ai subha jui ban nitip ba ka snong ro ka don kam kum kini katski jaka bakher ni lai yang ya kata ka jaka ka ba indon chune yang jingpang mengila ban kamai ka ji ban pendapat yang yang ngesem bari kijung don kam baro tikine baro isong ha bor ke jengai ai ba jengger ku jung blai kum ki brem ni dwai bo blai unda gine kam na kalian junga ai ku blai kerpang ti baro iwai tuwai to blai jonga jingi ba ji sein ko ku gerdoi blai na kalian ke silong pe kemuni pawi jung smu khrali ba jung ko ya kene ke jing ai so ha jung pai ho kene ke jing ai ke baret tamu kerman ba blai un yalam beti na ke ta jung kilo kit kan senang ro ngunjo ban ciet ya kita kilong yang ki badai hok sisia banjong nang ban lang keceker ku na ka beta sisia ba ai bat kumju yang lang hibarok ke bedan le baju ko par tang ko tai kan lihat tang